Hello, viewers or subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Akhirnya kau jangan akan tu ya ki nomi khmat lane kita ki representative ki MLA kamta mi ka sarkar baka daiban phai khmat lem baka daiban perkhat lem si ki baduk khnang baki baduk ru kin la ban di dawai gen haba ki pangstom namar hagane ga perthai umdei tang ki barispa ki ba don hok ban im hagane ga perthai ndrei ki baduk ru ki don ya ka hok bakin im hagane ga sla perthai. Hello bro, welcome back to my video. Tem dak sing kran halor ka jingki udor jongki dawa dasin khamtam la ngi pang istom ngi lech ki hospital ki klinik kumjuru ki pharmacy khana bangin lech thit ki dawai yakba ngi sitom te ngi lap ni siam ba ki dawai mta kilong ki ba remdor bha te don se ki dawai ki ba songdor laispa sospa ru tang wei dawai te lada wei dawai songdor laispa artli lalong ndruspa bat laitri lalong khandai spa te kalong ka ba bat ka ba penjenjar ken ya ki baduk ba ken yo ban thiti ki dawai namar ya ki dawai nimla ban pandor kum ya ki we ki ma ya ki dawai sisin ba kilabuk katang habar sebet kata te kalong ka ba ken ba ki baduk bapli kin la ban thi dawai namar ke kidon ki baduk ki ba ban ke jing sitom ke bajur ki haban pan kliang lane ki haban pan ramru ban lek thi dawai te kalong ka ba jenjar ken ya ki baduk bakin siu ya kata karam baki panru namar lada jabaka jingpang ka ban bun benai bat ki haban di dawai de ki bun benai lane ki don ki bahaban di dawai de ki snemru te kalong ka ba ken bakin siu ya kata karam ya ka baki pan nak ka bai dawai te nakile ko jangan akan tu ya ki nomi khmat lane kita ki representative ki MLA kamta mi ka sarkar baka daiban phai khmat lem baka daiban perkhat lem si ki baduk khnang baki baduk ru kin la ban di dawai gen haba ki pangstom namar hagane ga perthai umdei tang ki barispa ki ba don hok ban im hagane ga perthai ndrei ki baduk ru ki don ya ka hok bakin im hagane ga sla perthai te kumba long kat kum kajuk ngi don kam bandi ki dawai habangi pangisto dei tang ubru ba habandi dawai ndrei ki mrat mata habaki pangistom ki don kam ki dawai resin bakin di ya kataka jingsito te karnole ubru le u habandi ki dawai haba upangistom te na kaling ka jonga ngakan tu ken ya ki borha ki bahlor ya ka health department bakadai ban simki bat bakadai ban perkhatlem ya ki baduk khana baki baduk ru bapli kin yo ban kot bor ban thiti ki dawai haba ki pangisto temta perlok omdei banga kren tang ya ki dawai ngan kren ru halor ka jingrem dor jongki tes lada u doktor u phale tes ngi haba ngi pangisto te lada ngi let shaki hospital sarkaru hoche ki to ki tes ki barit lese ki la ban ia ngi ki don ki to ki tes ki barit ki ba ia na ki hospital sarkar kidon ki hospital private ru ki ba ia ye ki tes ki barit ndrei bunsin ki tes ki ba khamhe ni ha ban siu de pisa u doktor lada ni leche ki hospital sarkar ken lada ni leche ki hospital sarkar ye ki to ki tes ki ba he u palet shaki klinik lane shaki hospital private namar ba ka sarkar kam don ki tes ba he ba tarangi leche ki klinik lane ki laboratory private kalong ka remha larangi let tes kidon ki tes ki ba shongdor lai hajar ki ba shongdor 7,000 ki ba shongdor 1,000 te lada ka ka tes ka shongdor lai hajar te sa ka ka shongdor 7,000 te la long praja te lada kitu ki ba sitom jurlei doktor phale bun ki tes phale santeli kapno kalong ka ba he bha ka pisala da ni siu ya ka ba tes te kalong ka jing jenjar ken yaki baduk khamtam haga bede bar ka pisa tingka bakin laban siu ya ka ba tes namar tang ka ba tes kila poi daki
cipo aja te plus kabai dawai ki poer ki khat hajar taruh ya keren ka jingpang kampat daerah ka jingpang ka ba da he hadu kata ba u doktor u ulah le bun bagi tes ndai ya keren ya ki jingpang ki berang long pedang ada gitu ki jingpang ki bala jur hadu kata le doktor phale si bun ba ki tes te kalong ka ba ken khamtam ki baduk bakin yo ya kata pisah ban siu ya ki paites te nakaliang ka jonga nga kentu ya ka health department bakadai ban penbiang ya kita haki hospital sorkar kenang baki badukru kin yo ban let tes habaki pangkisto namar haki hospital sorkar ladangi let ya kita kamduna lada don kaman siuru te nga kentu ya ka sorkar bakadai ban penrit ya ki bai let tes habangi pangisto namar kumbal long menta ladangi pangistom lada doktor uphale let tes kitas kilong kiba rem dorba bat kiba pendinjar ya kiba dok bakin la ban korbor ban siu ya ki baitas te na kata kadaw ken ngaken tu ya ki MLA khamta me ka sarkar bakadai ban tuklar lem halor kani ka benta khnang ba kiba dokru kin korbor ban let tes haba ki pangkisto te ka video jonga am takasngi kalong takatne te parlok so habane like kan video so habane share so share khnang kan video share ki bor ki ba kham halor khnang ba kin i kan video bat khnang ba kan pli ka lat kham tam ki baduk namar ka jing angnut ka junga nga angnut na ka sarkar ba ka dai ban pli lat lem ki baduk khnang ba ki baduk ru kin kod bor ban let test lane kin kod bor ban thidawai haba ki pangsto te siob haban ya like share ke mau ngai pimentan te perlok ka video jonga matak sing kalong takatne kublai sibun min saya kenduk biang haki wepat ki video